Narum payu nioskum ka channel nam daki padba ka briu nyotar. Ka kerwo ka belatho do ba ker lang ksu ubadai na dikia west east Giant Hills district. Kumu briu ba im haka im lang sa lang uhinyaw tret balawan lang bat ka jing hikai jong ka menor haka ban im hok bat shakri hok e ka yeng ka sem ka kur ka jaj ka sinong ka thao bat ka rihi barok ka wei ngamla ban supet bat snap e ka jing uot ka jing shitam bat ka jing kodit jong urit uria ukup siliang usem siliang ukendang uken serat ha ka bayadai kam ya dai jam bat ka district council badan buram jong ka rijan tia jongi kremla ban la len baka juwai ka deket jakap pedeng ya ka rijan tia hibarok ka wei bat kada long hok hero ban bo ya ka office trekam jong ka council ha juwai na ka bantaban ai ya ka jing syakri ya uluk ulak hapo jan tia nrei bonsin hiu nong kendong uken serat basa bat syong na jengai na juwai usat tenduk mau siang man kapor ban yadai kam bat ka council namar ka jengai ya u ban poi lenti ban poi singkin ngalor ka jing bombiang ki surok bat ki lenti singkin na ki shnong kendong ban lek mi sya juai sakadeheng kali haki surok ba man ka sngi ka ba bonsin la sukala long le no ei ban pendep kam tat hadu ban da poi jaka ngalor ka jing sitam haka bai lenti singkin saka kodet ba bonsin am julap nila ban pendep kam tang haka sismi ya ki por kisnam ya ka jantia la phia no haki arliang ka east bat ka west ki nong song snong jong ka east jantia na lor bala jengai na jawai bonsin ki mat ya ka jing dukha men sim khamtam menta ki por baka surok ba na do malidor rata chera sya jawai ka datang ka jing sakut kali ka deheng kali ka ba man la kasngi leno e ki jing thumu ha ka ban pendep kam bonsin siteng lenti la hab ban phai biang shalas nong la thau bom jupoy jaka ha ka por ka babiang ha ka jing sisa ya ka ni ka jing e jong uluk ulak ngalap bat ngala dep ban tho bat ban kerpat ka council khnang bakan pli ya ka tanat office trekam jong ka ha east Giant Hills kumban pensuk bat ajing herap sibon shu ya urit uria ha ka bayadai bat ki kam ka council ngala tho bat kerpat ka council na do ka arpu artarik jong mi arhaja arpusan pause hadu mentaru ka council ka shule bombana bat khaprip ya ka jing kerpat ban bo ya ka tanat trekam ka council ha east Giant Hills district ka e ka jing e ka council bakamla ban le na ka banta ka jing suk upat ba ula bo ya ka ni ka jing kli ni ka dan ka daw shalenden baka council kam tre ban bo la ka tanat trekam sa east Giant Hills ka yeng ma wa itanat ka bahe bat ka ba armala bala penyeng de ka council ha cleariat east Giant Hills menta kala longpat tangkum ka yeng ba sya e khonswet bam dan ba pej bakhmi hatu dei bayakan ni ka yeng latay na ka banta upat ba ula bo sa kani ka way ka jingkli khadu ya wai kumba ka samay yathir jong ka council kan long ha ka photri jong November aja pusan nakabenta jong nong song sinong jong ka east Giant Hills hi baro ka way nga karpat baka council kan perkhat lem yo pat ba ban pleno e katana trekam jong ka council ha east Giant Hills kum kalat ban pensuk ya baro ki bayadai kam bat ka council kani gade kata ka kerwo ka balat ho da uni riu rang ba ban pensngo syakipat ba jong ka briu nyo trem khamtam syakipat ba jong ka than east Giant Hills ki brasem jing e sisa khamtam ban yat nakaliang jong ka rata chera na lom sinong bat kitu ki surok ki badan ka jing yai lenti ki trok bat ka jing dheng kali ka bajur ban poi hak riat bat ban poi syadu syajuai khublai shibon